KHYC Soyong Circle kalap bakatana trekam juga MEPDCL Soyong Subdivision kashim pisa na kinong yo jimentoy na kaskim Pradhan Mantri Sahaj Bijli Har Ghar Yojana barklalap ikani harian kajing ut jo kipaj ba kinong tre jo kani katanat kila shim pisa hakador laispa sanspa bandriuspa tingka na kinong yo jimentoy ya kate kaskim kum kabai pente alai Om tanggata ka phasi ru ya ka bailut na kabenta ka baikit yu electric pole kani ka jingle jo kati katana trekam kolong persha ka jing batha jo ka sarkar kumbala kado haki guideline jo kani ka scheme kumta halor kani na kalyan jo ka seng soyong circle ka dawa na ka office yung executive engineer ka MEPDCL ban batha ya kinong tre jo ka ki bedan kti ha kate ka jinglum pisa bi an bagide ben phai no ma dor chiki brio hapo arte yo ya ka pisa ka bakila pan na ki Barha ke jo kapor badai ban pinchitom yakini ki badan kti hakani ka kamlum pisa bian karkum ki kendon an ban pindep yakini ki jingdawa hapo ka khat saw sngi kum ga jinglap ni ka sen kane ka MEPDCL Soyong Subdivision hapo ka jingpek jingjurip jangka kala sim pisa yakini ki bri ki bayo jingmentoy na kane ka scheme sabagia kajing sia kane ka scheme sabagia ka ba laplaj asarkar India kalong ban ai like seki nom chang fair Sinong fair kamtam sinong kentong kam don kam siu andai kalong ka balengo ban lap ba kane ka civil kane ka subdivision MEPDCL Soyong lengba kinong tre jongka ka lumpisa ha kador laispa don ba kalum sanspa don kalum ruspa ye gibriu kum ka baike lai om tang kata andai ba don ru ba siu ya ka baike pos elektrik tehlor kane mending ngila kenduk engineer bat ngila kan halok kane kabenta bat nang liang jongi ngidawa ba ya office bat yakibor ba halor jong tenat nekatan MEPDCL ban toket halok kane bat lap ba don kino kibriu dan kti hene kam ban bamsap dan ban bam yang bisa bom hok ban lum bisa bom hok ngidawa ya office ba kare system bat kinai